Utrai uang, kot kerpat ingat dengan pai ketien ya me, bat ngan pen I hame ki bakrau bat ki ba memtep. Ni aingo da shisha utrai uang kita ka ketien, bangin kot kerpat u bat ude utrai uban pai ketien ru yengi. Bat habangi dan hapadengkum kata ka jing ngau tu, ni tip da shisha ki kamlong kaba hari na kaban tajongi habangi wan sha utrai ya kaban wan ban kemi ya kata ka jubab na utrai udon ya kaban penpau hangi ki bakra uang sha utrai bad hoot kala ru ban long kaba na ki benta ki babu na pedeng jongi henry aingo pari utrai wat kata kaba ka jong utrai rupat henry habangi wan pat chakak tin ka jong u kalong shisha ka basuk na ka benta ka jongi Jeremiah lai pulai dukhat ka balai bat ni pedias ngo bhai pi baro ha ka step sai shisien pat ha ka teng ka jong utrai u Jesus Christ nong pen em jongi bat ngis ngo bat ngis ngo comment bangi yo ban beteng biang bat pi pat ha ka por ya ka session ka bangi ngi khat karteng bat ngi ong bakadei ka jingkeli na ki pat ba bat ka jubab na ka ketien ka jong ublei leng ba ki shakri ki jong ublei kumta to kin priang sngo ba ka poi ki shakri ki jong ublei I pastor bante I pastor maulong I pastor arding do badan berkat bat ngi pastor fair bat I sir doni ko blei shubun sai sen pat ka jing pelat por ka jong pi ya ka ban yo ban ya selok lang na ka ketien ka jong ublei na ba ngitip ki babun na pedeng jong pi ngi ai ko blei sai sen pat kam ta me pi ki balaya respond shishai kanika session but bun bahana pedeng jong pi pila ai ru kita ki jingkeli ki jong pi ha kini ki comment section but ngin lai ru ka ban shim kita ki jingkeli na ki comment section han ri shwai kata sai sien pat ban pen kan mau biang pi men shim tayo ni ya pen kut leng ba kanika we ka jingkeli bangila yo na pi hi ki pat ba but kata ka badai ban pen kan mau pi sai sien ba ladon ini we bakali ban ong balai pastor kalong ka basuk bah ban pediang ya ka basniu kat bai ka bahapat balai kalong ka ba kata bagi berikan pediang ya kata ni ban sedang lengba kani ka jingkeli ba ngili ban pet ka keting ka jong balai ka keren ayu halor kata kalau sibun misros ya kata ka jingkeli ka jong pi ya bagi beri ki keli bat kalong sisha ka basuk ban laptop kalong tik kumukso ban jilia ka priam kalong ka basuk Bakalong ka pasok ru usniang ya ka boleh ban kesai keti. Kumba ketin jom belai ka ong namar ukso ustunat ya ka pri usniang ru ustunat ya ka keti. Tadai ta namar ba kalong ka ta rukom ta da ustunat ban le ka ta andrei kamiau kam ustunat ya ka keti. Ne ka belang ru kam ustunat ya uslap. Te kata kita hi am ya ka bala thau ya ki. Ban le ya ka ta am ki le ya ka ta. Bat kadai ka ta na do ka basdang la ngi pet ya ka jinglong ka jong priu. Namar ba ubriu la don lupa haga fallen nature. Ubriu la don lupa haga ta ka jinglong jong ka jinghap ka jong u namar la hap haga pop. Te namar bu la hap haga pop ka babel ka ong ba ubriu la hap haga pop la do la na ta ka buram ka jong blai ba dei ka ta ka daw ba ubriu u ba la don haga pop ka suk ba ban le pop. Tadi inta dan kamru ban bor ubriu ban le pop. Tadi inta unang ban le pop. Hoi kim sutunat ban le ka pop mereka suk ban le pop. Tadi inta ngi kibriu ba kidikiat am kasuk ba mendikiat namar ba ubriu habau im haga pop em kasuk ba ban le ya kata de dan ngi puli ka ktin ga jong ble ya kata mo kumanga to spun kan mau khandia ki proverb ma kita proverb arfun riu khat we ong kumbok so li pai laga pri kum tau ba biet ula nang le ya kata ga jing le biet maka babel ka ong niru ar petros ar ka kran ya kata hi kong henry kala ja ha ka ba ong kata ka parsi ka ba shisha ukso Ulawan pai laga jong ke pri bat ke sniang ya ka ba lapin sum pensat sha ka ba sai kti ktin jong blai ka ong na kumni bangi puliru na ka chithi ke jong pol sung thu ba ka ta ni nong ba pra ka khot ka ba san ka ong kumni namar kita ki balong ka kum ka do ki mut brai ya kita ki ru ki jong ka ta ka do henry kita ki balong ka kum sim ya kita ki ru ki jong uta o mensim. Tadi kita kasuk ban le pop la da ubriu dang im ha ka pop. Hoi ke Bible ki tu ingi namar bo ubriu la ha ka pop ta da la don lupa in the sin nature. La don lupa ka ta ka jinglong pop. Ka jinglong pop ka de ka tam dan kam ban le pop ban long pop ubriu kum tahi la don lupa ka pop. Ta ko ong David ya ka ta bala pun ubriu ma ha ka pop. Kani ka sam san pu pra ka khot ka balai ru ka ong kum ta ka ong
ki jimman ki jimbaklan na do ka kapo ki sakama ladang kaya ki da ya kren lamler Kachin ke jong blay ka kren ya kata bangin pulis isu nolor kata ka rom nong basan ka khot ka bakat handai ro ka kren ya kata pagkachin ke jong blay ka angom ni na markat kumba da kata ka jimbam ka ungu jong uta uway ubrio lapen long ki ba pop ya kita ki babon kum taru da kata ka jing ka ungu ka jong uta uway pat an penlong ki bahok ya kita ki babon na mar ka jimbam ka ungu ka jong adam Dain tala penlong ru ya kita ki bakana ki brio jong ka jimbam ka ungu ka bamot ki belong persya bet ya kata ka babah babah de mano de tang ublay babah u jisu ang tu samla ruspa ngi krem shiptio ang kuno kai babah mu jisu ang beli me khot babah nga de tang ublay babah tading ta ublay de babah ta da ubrio bo em ka pop am ka ai u ban le ka babah mar de jong ublay tara ka khamsup u ban le ka pop namar ba ula dan lup ka pop Tagade kita mo kakamsok iu bandan haka pop. Kalong tik kumba ungap udan hapo katu kaskum jong uta namar udai nakatu am kasuk iu bandrong hang tu. Rayangi ban lidrong hang tu ngimla te ngimlong te ngihe te ngimla bandrong. Barka ingi ban ya don lang ba katu ka ngap hang tu. Da kita ki bla thau hang tu kasuk iki bandan hang tu. Tagalong kumju mo ya ubriu hi ubla dan haka pop kasuk iu ban le pop ka sisya ban naliban imma kata ka jing ka ba long haka ho takadaw tadaw breu yung pat kala ka mut tadaw breu yung pat yo ida ka new nature tading ta ka siong ba ka don lightly ki nature ho breu kawai ka day ka human nature ni kata ka jing long breu ka ba ar ka day ka sin nature maru breu la hapa ka pop mas ka balay ka day ka divine nature ka jong breu ta ka divine nature ni kata ka jing long breu balay o kawan lada la yo ka jing hapat ka Tadi kita kecil ke jong blay ke keren ya kata amal ada ngipuli kecil jong blay ke keren ngi bangim dei ban im hakata ka baken cadok deh dengan im how tau mensim ngipuli ru naka shiti ban ngong ga jong petros kana kalau nong ban ngong ga khot ka ba arpulai ka ong ni kecil ke jong blay haba lapen khut ye ki mensim jong pi ha ka ba ko ngu ya ka jing shisha da o mensim ya ka bani it para banget klem arsap to pinya it shirham perlok hi na do ka anot Habalapan kar sini pi du sembai basep rei ubam sep da kaktin ublay kaba imbat kaba yesa. Da ba do barok kum uplang bat kaburam jeng ka barok kum usentiu uplang. Utau uplang uyap rengkyang ba utau sentiu. Jong u hap no anrei kata kaktin utrai ka yesa bam jikut. Tiga ni kalong kata kaktin ni ka balay tu kana ne blayalap babha hapi. Tagali kita la ubriu umpat yo ikan nature ba temayam. Ada shimla pediang ni kata ke jingka arsin mau ban pediang ni kata ke thin ke jong blay ban kata ke jing ka belong kat kum ke thin ke jong blay da ka bor mesim ko la api ban ha ka hop la ban le kata ke ba kambang da ka ba ta ka daw mo ubri ubla di kiat ba fin ai da so ni sunat da kwa ai da ka kiat dei ta ka de kata namar bala hang ta sunat da ka tai ta ka de kata long ubri pat uba sunat bandi so di kiat ko ri pri Tagalong kumta utahi bala don hang ta ustunat iya kata barka kamsuk ban le iya kata ban iya ka ba mo ban le iya ka basio ban iya ka bale iya ka babana i pastor gi dan ne ban ang mo Yes pastor stuna ka to ka jing patay ka jong pi pastor ka jing parang ka jong pi ka to benta mo mesus to jing kali mentaru bar ka pastor dang keren mo ka ya ka jing perkhat ta bar kata ka jing perkhat pa kalong ba ban le pop hiam lani ban le ka basniu ta ting hoi ni kelima ringa try am ban le pop le ban sniu am kadi ba ka jing kwa ka jongi namar khamtam ma jo ya kata ya ke basniu ya kata ngi kwa le kanam lani ya ke bal adong am ya kata ta ngi sang bete ban le ban kan pastor kum ka adong snong lani ke kum bal batai wat le kum ta hang ta ngi Kata hidang le. kata ngastup am kadi ka jing kwa ju tu brio ta akan mau hang ni ngi dan akan mau dan wi khna hang ni ya ka ba menchona khna isadan kin mai pastor ang dan kin mama la he man ta te menchona khna iskun mate yu long dang di por khna ko tu te long dang di ru ko por ban tu ba ban le persa te akan mau ngi jong yu plik git mo mau yu plik git sa sebut ngi jelet tang bilang git ukang man te git lan ni ngi pentam long to ka tiar bret senan tinggi julek no ngi ong ngi net ko ni no mentang ngi ong su le ngi wan le tung mat plik git ngi kagak git tu plik git
Ting kata kalau duksa tu ya Lihat bagi ika bersyak. Ay ka persyak ulit. Kumpang mo yan. Kumpang betul. Te long asu tu am kadai kata ka jilong jagi brer te long berle pop na berle kata ka basniam. Ka jingkeli hoy ka wan ka ba ko ma le si bubu jingkeli le si ilong kumta. Henry nga obet kadai kata te nomor ba ka ba khadudu ka so jum se bukhot kadai be ka bor lo dia te. Nomor ba banle ka pop am na ni banle ka basniu te ni kong ni siap so am ka di so ka jing ko barai. Ni ka jing pun. Ti ondala san kata ka jing bram ka kha ka pop ondala kha ka pop pat kasan ba ka jing yap tela ni ka mi ka jing yap te kalong kum ta ka mut banle hadu banle ya kata ka ba hadu ban poya haba on mi so gan ka mut ka asdang so nang ni asdang ka mut ka dun sibun ki ka ba tu brio lu atmu te kum ta mo pasto we dang ban mantas phong pol ru kani ka nong ba nyoru aka shiti nong romi ka batai ya ka ta ka tu ka ba nyoi heading ko ong ka jing le sat ka ba sa po jong ka pop nga try pol su thu ba ya kani ka benta te nga try mo ngi juplish phong pol bo kumnu mi shaw long sol le se kam tholu da po bible te nga try sol mi shwa try ka ta jong satar ju try le se don chibon ki bo le te ya ka ba ondo la kala mo try ka pen kin ma ni ka pen kin do yu te so thu te but e ban mo le se kita ki ba habong ki ba rim ge jung ki pen kwa ba yu te ta ka daw yu khun man la ga sniam ta ka daw tho ya ka benta mo kal nong banyo ta ka daw nga jong ma kham tam ki bri ki ba ju ya ling ba kum kini ki kun ka ta to bala bo ji kili ngas ngo kal nong banyo ashti nong rom ka ba tai ba phang jong tu bri ta namar upor um ba ni phang ka jingele ka ba sa po ju ha ka khot ka bar pho ong ba ha khandai nyawar ka khandai ko ong namar ya ka ta ka ba ya ka ba ngamon ngamle henry pleng ya ka ta ka ba sniu ya ka ba ngamon ya ka ta ka ngale henry ladang ale ya ka ta ka ba ngahi ngamon om desu mangaw bale ya kata henry ya kata ka pop ken ka ba song sa hapo jonga ta upolang ne explain ta ya ka ba shabar la ne ya kata ka ba uyesham ta kata mo kumbaya kran manes pang divine nature ru ladang im ka jing im ka ba long divine te ka jing im ka ba riu blay am ta gomot kani ka fi haba im riu blay kani ka jing long sin nature ka long dormant kam ja ro ka dan mi Dan baik. takadaw ngi haban long active ba ya ka jinglong sim talada ngi telot ke jinglong sim kani pat kani ke belong dormant stage ke long active no tagadi ka tahu bri ngi haban suk tang ba ngi apri ngi jisu kamut ba ngila hok da ka ba kamdan shu ka pop ho ngi hok da ka hok ke jong Chris tang ba kata ka jinglong pop ka dan be ka mengidang im ha ka do tani talada bri ken sting ne ba okay nga ade bakin jaman sim re kin sting pat ka bakin jaman sim u deactivate no e kata ne u pelip no e ka jinglong men sim ta kada ong wat pelip e ka ding men sim tadi ta hap on hap pen ki bet ya ka ne ka ding ni haban long da ka ding am hap pen ki spang ta kanang ba ka to ka de pel ne ka to ka ba ka hap no bat kum ta ki haban pen thamai si pen thamai kanang ba ka to ka urangal ne ka ding na kin khale de kan me ta ka kata u brio u ba snowbait kan ka dieng ka long bi kum to klimpen ki issue ta ka no ka lip no ta da happen ki de ki shawla happen ki kamun ngi haban shake ya kata ka jinglong men ka jam sim ka jongi kanang ba kata ka ding ka jong sim kanang irhem lemda kum ta ka ne ka jinglong pop ka bolong dormant ni kata ka ba yo thia ada ka ni ka yo thia ka ne pat ka long active ding ta bon sin gi breu ki hap no ka daw ka long ba ki poi biang sha ka ta ki jing pop kum bolong samson udai bla sle jong blay udai shau baru blay hiro mala jit yu bon long tom nasar ma blay la bu lupa bom long bandi wan ngum to ter long ban ki to kli ju un im ka jing im ka khoi udai sha bla sle jong blay ni namar ba u deactivate no ga jing long man sim ga jong u namar ba u shakan oi hagan ga breu ta ga jing long man sim ka yo thia no tadeng ta ba ka ni ga jing long pop kami da ka activate them tadeng ta bo ni u breu ba klan bor ubah eksa ubah doksa sisa ubah klan sisa ukulan ta ka pop umman man le tang ba ule ya kata namar ba balai ba kata ka jinglong musim ge ju kam tri kam shu kadai kata pastor kadai shisha de namar kata ko pi ong pi ki babun ki hap no ha ka pop pat David hap kila kala ka bamut kala pdiang yu try ki em ka gm ka bathamai henry wat kata ru kat ba ki persang kata ki dang hap shi hap bat kata baling akran namar ba ki dan rupa na pdiang jong pi ki ba ai ki wei ba ki jingkeli ba pi ong ba balai pastor bon sen nga persang ban em ka gm ka bathamai henry nga hap shi hap pat ha ka pop
Maban ong bun sien ngaju duai ru sha oblay handai ngaju bat ngapan map ru na oblay ki ke bang ngaju pen ngosi ya oblay handai kumle pat kaju bat ngahap shi hap kapop kamut ngi don kam ban ngi dan kam ba ka baning kong golong hap kong mo ngi pi de ka ding la ka shune sa de lampen ki ka am ka lip no de runga bor hem kan no ru tang shipor em kala de pe ta dang hap pen ki tu ka shaula lane ka de ding ka bla thep po tlau ding ru ma hap pen ki ka kanang ba ding kan khale kamut ka jing em ka bakan jam sim ga jongi mo ka de ban hap pen ki na ka por ka de ban don ka jing pen ki de kaya kita jing pen ki ka ban kong ngaso bi ka de ka tien ka jong blay ka nem de ta mush pule ka tien jong blay ngi hap ban pen ki ini ka tien ka jong blay bakan long ka tien ka ba ai jing em de ngi sin pule la dap rukom vai dap rukom tadi tangim ya lapiru try ngim sakire try asyam ba ya de ka ta long lada yo ban kren em you know spang Jesus Christ ngi yo jing ku she la de de ka ta ngi ban su thu yo ne ka wai am bangi de ki brio am kiba kerpang ki jong chakiru khoi ki jong o bun sin ki bru ki le pop am namar ki ong ade nong pop da tada pediang ade nong pop sok pa ban le pop tada bun ki bru ki ong jing long bru batalot da tang sun ong ta soitan la yo bor halon ta bru tada ngi haban kran ngi ong ngi de ki nong job ade u ba khoi ro tin job le ong ngi de ki ru khoi ta ma ipuli ki dia kelor ta ma tada ta ka tin ka job le ka ong ngi hang ne ngi puli ki sti ki jong pol apostol sigi nong Rom nil nong kong khot ba nyau ong kom ni ha kita baro ki ba harom ki ba it ki jong blai bala khot ban long ki rekhot tading ta la khot ingi ban long ki rekhot pina pe ki sti ki jong poli sigi banget keleng tho da sti nong Rom ni sti ban kong koren nong ban kong khot ka ba ar kong ni ka balang blai ka ba koren ye ki bala pen tang how Jesus Christ bala khot ban long ki rekhot tadi tangi haban so tho ni ka wei ngi hap sia ba ka pop na mar ngi sngo bi la de ngi de je clear de ngi sngo bi ngi de batulat ngi sngo bi ngi de ba pop tadi ta ba pop to stunat hiban le ka pop ya so tho blai la jet ngi ngim ga jing em ka balong khoi te holy lives kade blai shi bon pasoi kata kamut ngim di ban hun ha kata mon pediang na ban ong ade nong pop bang atelot mo handai ngim di ban pediang kata ka jinglong jong ka pop handai ngi dan kamban kala makali ka tam ngim de ban pep shi jing shakri ngim de ban pep ro ban ya kendo ik shakri ki jong try tingi haba ong mo ki shakri ki jong try ki ki nong up lang brot tadi ta habau lang brot uthangan de kali ka ta habau udan ka jing ma ka jing sao tadi ta udi ban kloi ki ban phone ya ki nong up lang brot ka man sim jong uri tadi ta ka jing dai ru em up deng ki lang brot ba ki nong sharai em ki de ban long shisha ko mukpa ba ki khon na tadi kata ba ki khon ki kloi ki ban sngo jan dai lang jong ki pa tadi ta ngila ban phone ngim de ban le ran teng mo long kom ta bo bon ki break ki phone ngi ong blin phone pastor jong pi ngi le ran phone pastor jong ta kalong kam de ban long ta kade kata ke bas ngosi ru ki babon hamo ki bangya ki ju ong penban ki ong ni pasor jong ki ju wan khmi kim ju kli shapang jong kim ju phone kim ju wan ban ya kendo la ne ban wan ya khmi ngi avi kalong kom ta vi haba ong ba ki pastor kim bot am ndi ki pinapet aka jing long ju ki lang brot ba nong up lang brot nei unong up uya na khamat ki lang brot ki bot na dien le ndi ba uni unong up lang brot liwat ki lang brot chano sino pi dei tang ki lang brot ki bala ja mo ki bam pat tip you Chris te dei da Chris wat ya ki we no I khandai bar uli wat te ka lang brot ka baja te kata ka dei ya ki baja ngia ban le wat shaki yo ki hat ki bam pat tip you Chris ne kita ki bala ja ka ki jingat ngi liwat ya ki mana bala syam ki de maki ki benwat ki pastor ndei pastor benwat si wat te dei kata fin pe dan lai tli ki tu ki parsi ka bo jisu ai ka we de lang brot baja tading ta uniu nong sharai uli wat ni nong ablang brot bah uli wat ni lang brot sakabar keja ka suka pani ka rigun thai mo kali wat mo ia ka suka ka baja andre ka balai am du khon bali wat pa namar la dan lupa ta ka yen tu kum nu khpan shuli wat tade bun ki bri ki shawat daw ki ong na mana pastor juan mi tapi ba shi jaseng juan kade sakat nu liwat fi sakat nu nikai sakat nu kung manginang nili man lagas ni ay ktin jong blade lada de ban khot tala khot ji shahiru namar la yai pen snow man lagas ni nagani ka channel jong ko partner ladam poi mo kana jaseng shipait tang naga jing hikai rum taga de talong kim ju snap ye ko ktin ngangai tang nagi tu ki jing dwai ke mangi dwai na po ki iru dada ki brio snap ki la yo kia
Kade. Habaki nganget kita di ban sngau thu ru ban yo jikai ru habaki yo sngau ki testimony ru ki babon mo ngi yo sngau ba kumno tang da ka ba pe lembaga lifestyle kas ru ki babon ki yo jimpen kya ki yo mat ki kamba mo kam da de la da kimla ban wan ru ki don ki jingai phone ki ngilai number hang to mo phone pastor long tam ta phone long ta okay once ni kino ngi don ni live khnang la kapor si ba arbor is ngi song up itu kilang brot kin benwan si janu pastor si balang ngi don si pale don ki don ki pastor fair gini sar don ki don kini tegede kata mo dawan ki don lik sekri try liwat se pat haba kila don lupa mo kum te kilang brot abot mo long bashim ketien pastor hendiat mo ikren kendai pu kendai bad way lang brot liwat ita way belajar no kendai pu kendai fi la danga ngadi nong ab lang brot ngasup ai nuk sangam dei nong ab lang brot kalbe lang brot ki badai ki lang brot mo siapa ngan ya ki MP kador te da khen ke value he jong hakador yo gen da di karam ngano kendai pu kendai fitep ni namar ushania kini kendai pu kendai kinum ki bakinum pet dai namar kata unut liwat iwe kabasongsi iwe ija bomnan beliwat nama kini kendai pu kendai unong syarai umnut bani yo kijak sekini te kalong kum juru ba jing syakri barabor kamla bakan lek ya ka outreach ministry ban lek syabar kadau gadai bakini ki badon umpat tikna ki di lejong ne umdai lejong namar kini lada uja sumut menta uniu pastor nuksa ini pastor imwan ban keren wan keren da ki wei sumut menta tahu pastor habli yalap syawei mo liwat itu ki wei kilang brot tu ni kini kendai pu kendai kabama palat yo jakno kiliwat pasado wei nong syarai tadai nomor kata kini ngadi ka great problem hajala juga kini ngadi ka great problem nomor balai ngi khmil lenti be tang na u nong aplang brot hari ngi klat pat ban pe teh bo nong aplang brot umdai bu pe tingni kendai pu kendai bat usania teh rada usania unum ira pi bat ngalak kan ko wei ngi healing festival sepangane ke benta ada filet ye ka tradition ada fi pet unong aplang brot barobor uyalam shalom ikilang brot nomor ha Israel jinjar pat kiplang kimlong kum shene tabo uyalam shalom fitu udah minat proses ni uplat ye kilang brot hangta usna khamba me kacaka set ye kilang brot usna haloro fitu kilang brot kita mamplang mau utrai brot sisngi ba unsna ye ka yeng nam ta jongki da kita ki mau badon hangta ba unsio tang ban ker ba uker saudang nang ta ba kumno ki suri kinumla man kio ban wan ban rung hangta bat uker ya kata bat hadin ba ulah ker ya kata ubo tang na kawai ke benta kata ke jingkang bat uthia ila jong hakmat jong kata ke jingkang kebamut ke AK ke berung hangta habrung lamba jong ni nong aplang brot bat nono lang brot ru ban mi nang ta habdai lamba ni nong aplang brot unong aplang brot ulong ke jingkang hangta de kata jisu ruang ngalong ke jingkang bat ule hadu kata kada ka performance ngiem upalai luat bat men miet ubo yaki hangta udanyo kat no teli gidan bat dei namar kata hangtu bu ai nuksa kendai pu kendai ubo yaki hak sem ke balabiang ke jingka bat ke jira lada dan kaladon ke jingker ke ba ulabu bat usania bakini kilang brot kinum jomno naki kenro ba ulasna de ki ba oi kam tadi ya ke baskem namar bale namar kim long ban shong hakaju ke jaka ki hab ban move ke bangki ki hab ban lek namar ban lek wat plang pi ka balang ru ka basune be haju kan kelembet namar kidi ki lang brot ki don kam ngasi ong be pimla ban hikai be ka aju si ka ju lada ki don ka balang lek ado no ka poro ruai ka ju si ka ju jing ruai yalap ka ju si ka ju kelem da su thu kam dai ka jing si sha kata namar belai pin hapet habu jisu hikai ke ne namar kilang brot ki hab memberi kata umsna ke balalong pakka lupa hakatu ke jaka baong mo ke bala biang bet upen penlong yeki hari ulasna hadu kata bekila benri bet usna kindiat kam jerong ye kita ki mau but at least baki daya sa la kam namar sethe ke jurru kita ki le air haka por met kita ki kilong kam ong air yong hari ke jur pelat kata ke le air kita ki mau ki ka kalong kum juru haranga keren haka jinglong ke bakan zaman sim upastor ubo ye pi haka to jaka unong sharai jong pi de ulabo bat ulab airu ye pi saudong mapindan to jaka but haba ulek pastor pat saki outreach ministry ban job ye men sim ki bokolor ubo ya ka jingka kabamot next in line meno ban sharai lang ubo ye ki but upastor ula ban lain
Belingi nang ne na po Meghalaya ngimmi ki pastor international. Kadaw balay ngan batay si siya kasi ujanti apat garo. Ngidon gani gajak jinglong. Ada uniu pastor banga ngait umdon uwan pastor baar balay udan nang tunong ko porbodom ni pastor banang ko ya kini mi pastor ngait bah. Haba umdan kanarit sudah kini. Lain balang le jisiang nak sti subay. Tu uniu pastor sakabong le job mesim sa UP sa BR sa Calcutta wag song bayanay na martang sulit nga sa to dawan nani belajar lang brot jonga. Kani kadai ke great problem ke jongi. But kadaw ro kala banlong. Ngahap nganum ong at tangkilang brot. Kalaro banlong ba teng pat unong syarai. Ngong ifi mene unong syarai umla ban penpong pastor jukran ha. Umla ban penpong de yit khmat jerngam de ban su ong be kani ke jibam ba ai nga jerngam. Fi u pastor u hab ban sung thu habau u hikai ki bangai. U ai ki bangai phimla ta ban kran ka ju si ka ju kitu ki jing tu khana am ba haba ki bangai ki ong dalet jeseng ayo thia am ka bemut fitep ngam dom ki bangai. Ngahap dom yu no hikai. Yakinong syarai. Mapi keng gede ke kamera. Pi mentah ki school, pi hikai school. Pitip bah. Belai ki ong ki pan baik belapas B.Ed, belapas M.Ed, ki belapas kita te. Nomor filong train video tu kena bom sengap royam, pi pelong ki bersengap te. Kata ka jing per, u pastor jungi mentah ngala banong fi lalong well trained but not well equipped in the word. Train de la biang ang lawan pulih kata senam. Ada hekak tienam Poro na keren kumno kan umnang de ban pen krek kay kata kajingkeren da. Tadai na mar kata teng kalong ya kata. Tadai kata ngi hap hi ban sutho kani gede ban long ka balance baki bang kita ki langbrot lan ki bangai ki ban support you pastor ba unai job you tai way langbrot bala jano. But kum juru u pastor udai ban support ki bangai ban equip na ki ban penmi na ki lang ablang brot pindalong ba pinga na study yang ban time ba ni nong ablang brot berbor uyalam lo borok na pundai ni cis pangon henry utrin pan na ki katu kat ni ki lang brot bondol be hajan jo ba kini ki lang brot kila suto ba udah train na bat tenteng ki dete ro fidai iro ki dete pat bat utau bala hamjan bo ablang brot ki dete sai ba unia lambat. Fi, kata ta kadai usuto ta yano. Kajongi pat usuto ta. Kadai no ha kita baki kinwat kinong syarai kim train pat dia kiwei ta. Ba dia kini kiwei kinong syarai ko pat. La syumi nong syarai lang baki jingjet pat da kilang berot. Umdai no nong ablang berot kan. Habang ye keren ye kadai ke benta kadon ka bebun bah ha kata ka jing dunakin. Habi tray lang. Habi tray lang ulang berot ro hab suto nong ablang berot. Unang ablang berot ro hab bang sung thu bat khampa me fi upol le udah maham ro yang ni bata ong lade fi perbam dok si fi kwa didut sa kidon di long ta kwa didut sa ta sin ya long bat kawai ro ki bakla kalong kum ne si ong mo lada fi dam tang arngut lang berot te fi ik be tu fi la te benra fi dam sis pangut lang berot fi lai benra lang akti te bla ju today hang ta te itu ki arngut bela syara pat em phim ju ra su inga ti kata am nei te ban hab bang sung thu kan kum si ong mo pe perbakah hieng kun nang kong ni yo lo jing het horror dak don kun pungut pi tu bos po kabang yang persum handa borre persum shabale persum nama bila sutu dai kata kani ke yang baroba bat itu kun nang kong pat siang ni yang atem le ini beret pi laklet itu per pi merwai pat ale akum no kani ke benta along haban sung tu lang ale sutu lang kalong ke jinggerku bat ngaju ong ro baroba support ye ki pastor lo jong bakira ban lek sabar ban job iki mensim gi bakodor ngono fi kam dei tang Meghalaya ai ngo yu blai kat ni dang yalap badang ye yalap ada sabar ngas ngo pite ngala ban ong fi hang ni gidan gi sakri jong blai ki radba hang re bapli kimnot ban lek sabar ka dei tang kata yo ting ja lam ro jong Jadi, namar ki khuslai kini kilang berok ki badan hang ni. Kublai shibun pastor, kublai shibun nganget piyo kan ni juba. But sngotunat bangi nakaway ni poy siya kaway pat kilong kibabun kilat mo tinjong play ni poy na way karoy shisha but habakran pangkata kadi shisha bangi hab ngidon kamban ya karshan kamtam iki pastor mo iki nong syarai namar ba dan iway pat ngan ay kadiga jinkeli hapadeng jongi kabadeng inshim na pi bala ai haka comment section pi ai kaniga jinkeli but pi pila keli pi ong pastor ka ktien ublay ko ong kordet ya kita ki bam yalap ya ka ktien ublay
kumba pipi ong ma pastor ba balai ki ba bon nang ni na jelamo ngi miyo ban miyo lat ki pastor ki miyo lat ban ne shabar ban ne ban yalap ka khtin ka jong blai le se balai la sa kut sa hang ni ban sharai betang kini ki lang berat nang ni balai namar ba ki mnot ban mi namar ba ki tiang ki kuslai nam ta jong ki yo ki mi shabar par te hendai hang ni ba ka jingkli ka jong pipi ong ngas ngau ba ban yalap ka khtin ka jong blai namar ngamlong ubriu uba parya ne babaha kaktian ban pensngau thu ya kiwei te hatu pastor ngan du no ya ka jing ai namar ngamla ban le ban yalap ya kaktian ka jong ble But kata ka jingkli ka ba habai kli ya kata ka jingkli kalong ka bakla ka bringkong ka de kam ka jingai kam de ka jingle ka jongi ka jingai ka de bet da ka jingai ka jong Chris ha ka jim ka jongi darak shisang langet yau Chris bo di tong nong penem ha ka jim ka jongi bat ngi priang yau ha ka jim ka jongi kamumut ka jim ka bam jukot ka de bet namta jongi daranga yalap le nangam yalap kamumut ka jim ka bam jukot ka de bet namta jonga bat ngamla ban le kata di ka jingai kata di ka jing snake ka jong ublai bat abang ipet pat ya kata ka wei pat ka benta blai am habau ula pen em yingi am kam dei tang bangala ban ong bangila ban yalap haki babun ki pat gong haka bangi kren ya kani weru haka jinya selok ba marmet haka ta ka ba fila ban kren ting ting yo idon kani ka jisole rai ban kren haki babun rei fila ban job man sim haba fi kren ba kita ki ba fi jan tam do ki ba fi it tam do but om dei tang da ka jinya lap jo ka ktien rei da ka jing emru ka ba bha ka ba Chris ula bu haka jim ka jong pi marbun sen em la da ka jinya lap ka jonga ngai la yala bahai ka kerteng ka jong Jesus Christ cuma ka jing em ka jonga par ka mede ba ka ktien ka jong blai ka mentoi ta ka jing lap ka jonga kam don jimen toi ru ya tara ha bangi peru dangi wat dangi don ka jing start bangin yalap rei ka jing em pat utrai ula ai pat tingi kata ka jing em ka bathamai utrai ula bu ti ha ka jing ka jingi bangin pin i kata ka jing bha ka jong blai ya kata ka nature ka jong blai ha ka jing ka jingi lamar bu blai am ula khat yang abringi we pi we bangin long ka jing kerku nam ta ka kerteng ka jong trai bangin long shai ta ki sanran ki jong Jesus Christ but ha bangin long ru ta ki sanran am ha ka mer ka jong Christ ru am ki dan lagi jong ki benta babun mla ban yalap kata di kisah babon umla banlong nang yalap babon umla banlong pastor babon umla banlong apostol babon umla banlong kita kinohikai heret utrai padam ula ai ngi pat la ka jong ka benta ta ka ktien ka jong blayam abangi puit ya kani ha ka stis kinong room lenong khat ar khot balai ko namar ngo ong da kata ka jingai ka bala ayanga ya way po way bala long hapreng jong pi but nyau kham forel de na lo kata bala de benyau re benyau ada kar de kat kombo blay ula sam ya ka jing tho ka jinget ha way po way markat kumba ka way ka met don shibun ki dukhat re kita ki dukhat baro kim ya don ka ju ka jingkam kum juru mangi langi long shibun ngilong ka way ka met how Chris but way po way ki long ki dukhat la ki jong ki perlok hi kum ha ka met ke kakti kamla wan le ka kam ju ka kejat kan namla balik ke kam juga kekti kali abik ke kam juga kekti kejat kali abik ke kam juga kejat kum juru akan met ke jong Chris baro kumau ifi mene baro ngimla benong kino ilap baro ngim namla benong kino syarai baro ngim namla benong kino hikai re akan met part ke jong Chris la aingi la ke jong ke benta bangin long jing shai bangin long kamlo bangin pin i ya kata ka jing iet ke jong trai om dak taki kitien re dak kita ki kam ki jongi but hang ni ru am upol ruong te bangi don ki jing ai ki ba per ka ba kum kata ka jing ai ya ka bala sam hangi kalalong ka jing tu lupa tengin tu lupa kat uba ka syong kata ka jing thau ka jing yet la ka long ka jing shikri tengin minot kata ka jing shikri la ka long ha ka ba hikai tu minot ka jing kai la ni utau besneng tu minot kata ka besneng la ni utau ba sam tu unle kom ta ka jing klut sngur la ni ubasen shar unle kom ta da ka jing le minot utau bela isnei unle kom ta da ka jingman kata ri ke ka bakala don ha met ka jong Chris ubai thu lupa ubale isnei ubai hikai nang ta ubasen shar ubasneng kata ri ke ba khtin ka jong ublei ka kren hai ni benta bu blei la ai ngin ne minot hai ta ke wa bulsien kan kumbang oifi baro mla ban sen shar baro mla ban le isnei baro umla bandan ya kan ni ban ong ban yesau fiam mut ublei ubu lagi jong benta te ladang ade utau ublei ubu inga bangan sam ngan le minat ha kata ka jing sam balai baka gospel ro kadang roi baki bensin ki bokon dor kinang wan shi kata ka hima ka jong ublei ha kata ka jing sin sharp ngan le minat ka jing sharp ka jing tulpa ngan le minat ha kata ka jing tulpa kata ri ke e baka khtian ka jong ublei ka kren man chuban rap rik ai bai pastor i kran kani ka de jing si sang atharai bo pol am
ka gospel ka ba crowd ka ba uyalap ka di ka testimony ka jung u ban ba uyai ban de kata kumno ba uyai shem ya Jesus Christ tading tam ho na lor kita ki ba ule mundan hiru nang yalap ka upol Hendra ka kubor te ka ba I am shagi ba bon la da uyeng ka khamat jong festas khamat Agrippa uyeng ka khamat jong tikinong sensyar gi ba bon na ulet chepo ki shagi Greek ki ba tip ye ki philosophy ne ki ba tip ye ki jing start ba bon Hendra ka kubor ka main theme ka jong ka David ka encounter ka jong ba Jesus Christ kata ka jing shem ka jong but la da Kristan umdan ka testimony ka bumot umpat ye shem bi botra Bangga sengol na nang menyelap yalap itang ke bu Yesus bu Jisul kata kalab yang pala ta. Tang anjing pla mo. Tang mana anjing pela. Kataru kalab yang. Kalab yang kata na no bi. Kadek pastor kata, mo. Bak hang ni ke bentam nga suturu tentang nyimla ban yalap baro. Mla balonong syarai kumbalaong. Henry upol Ukran yang ni ke bentaro hakal nong ke basipo jeng sti jeng nong rom dekat bakat saw. Kumno te kin khat karpat yauta ubakim syam langai. Kumno de kinyo ngai hauta syapang ubakim syam layu sngo. Kumno de kinyo sngo klem ubayalap. Kumno ru de kinyo yalap lem dala pha yaki. Kumbala tho katno ke bitenat kilong ki kijat ki jong kita ki bawan lam ya ka gospel jong ki ki baba. Pi hang ni pol wong kumno on yalap klem unong pha. Ba ngimla ban yalap nong pha ka bamut ayu ke jing ai ke jong pi ha ka jing ai ke don arbenta ke jing ai ka bangi ai ha ki jing kan show ke jing ai kat kum ka tin ke jong blai ke we dispose on kong kata ngi lada ngi kloi ka bangin ai ya ka ke bangi ngi don na ka benta ka kam ya lap kum ka Makedonia ka le ka karshan yu pol ha ka ban yalap mo Wat lada kadai ke berit bah Andre mo ka Makedonia kadai ke kerteng hande kidun kisnong ki rap yu pol ya ka ban leit ben yalam namar pol te umla ban leit kum tu kam dala dil lada lapha iki om tang kata but ka ba arpat ken kat kadai ke jing ai ke jongi kadai lampa ki jing tuai kata ar ngangai baro beri ula ka wei kadai ke jing ai hadin kata saduai Lada pi syuang tongan duai begini kini yalap kelam la ai te kelam la long kan. Kidon pun ba kibrio kibu syai ke jing duai bani ke jing ai. Ngasi ong bu syai ke jing ai sebut ke jing duai. Dia kata dalam poi ke jangi seduai. Perpoi ke ja dong dia duai no longi. Yo, today nomor kata. Seduai pakai petrol kendap. Seduai petrol kendap tu. Ai syok ke petrol tu ngin duai banai lut tengah nget ke. Pi, kini kedi ke benta haban sungtu ba haban ai syok ngasi ong be hakaban ai Hab start kani wei ke bentaro. Ecclesiastes ko start ba men don iwei. Isamla itu ayam ka perkembangan tak khot Bible. Ini pulih ha kani ka pol ma. Ecclesiastes nong ka bakhat wei. Pulih pastor fair Ecclesiastes nong bakhat wei dekat benengkong ko no. Berat ilo kupu halor gi namar mensyam yu ondala bonsengi. Berat ya iwei Ilo kupu halor ki Kitip ki gamut ni upat ke Bible. Tengini pek kidat iku ngan kidat mo. Syaban ya. Mo sadon diat. Ko ongkum ni. Kita jipen Paul nong ga bakat nyo de khot bakat san. Te ula ong hanga. Kita ki ya ki ba mela yo ha ki ba katakan nuti ke syong kilong ki pat lang bat ki pat ba bat ki kenjaban reo. Berat iwe. Keran ba sipang kecing don cengi dah ngi berat. Aki beriu. Bakinyo ya ke gospel. Hadin pun ngin sayo mengipat. Pi lada ngim berat am ngimiu nengi te babulset. Ngini doai finlet am ngini doai. Ngaf step syubar orang don menumur nga. Pastor nga haplet cita-cita bang hadi ban kran am ngam junor to ngang doai. Ngatep rut ban penkam. Namar balik ulek ya ka ban yalap. Lada ngam kloy ya ka ban penkam am ka mentoy to jing doai zonga. Namar balik don arteli habang ong pi habang ngi pa te habang ngi ai te. Ai syua saduai. Pindi yoi ya ka kamba. But pin sa yoi hadin pun sengi ru bo blai utel abba jikurku. Praise the Lord. Benchpen rap ri pastor ndiat mo san dia kalong ni. Kanang roy ta ka ki ka blai. Hinda puli kata na gospel Yohanes long basau. Kini rekod ka balai pun ri ko ong utau bo ot teu yo pediang ye ka bainong bat utau bo lum
so ya ga jing im bom jukot ba utaw ba betru unyo ya kemen lem ba utaw ba at Amen. pi ktin jublay ga ong ba mday tang uta ubayo at rewat utaw ba betru unyo ya kemen lang bagade kata ki yo nong lang na bahagani ktin ga ong ga bisisha ulong uway te ba bet but uway ba at kamot yo nong lang te Baroar. ba betru yo ubalum ru yo Balum ru. Tagad ka taga Babel ka ong ni na ba ya kani ka ktien ka long ka bisisha long away babet pat away paru Baor. yes Amen. amen But sekendiar mo kata ke ibe kren pastor but belai lamprang mana di pastor mulang senat sya ba kumno nilai kelam dan nampa but upor udah keren ni haga stage ki nong Filipi haga lenong besar kot bakasan udah keren ni ki nong Filipi wang ti piru pitep ko ki nong Filipi bahaga bas dang ka gospel men bangalalit no nama ke dunia ba omdan ka balang ka baladan ka jislok bat nga shpang ka ba ai bat ka ba pediang reitang mapihi na ba wat hatesloniru pilai pha lem shiwat arwat habanga kerdo banga wat khnang i ka jing ai henrei nga wat khnang yu so bon roi belen shakata ka jingken jopi kemut haba kini kinong Filipiru haba ki yarap yu pol haba ulet shakata ka ma ke dunia omdan ka no ka balang ka bayarap yu reitang ka di ka balang ka badan po Filipi ka ilap but upol ang hamwat ya kita gajing ai hare ngawat yo to so babun sien ru am habang ikran pang kini gajing ai am babun sien kibri ru kisim baklai kata mo so ini ikran kita mod bangi wat i kita gajing ai abangi wat i gajing ai am kamumot am na menta jeno re na menta to so bo so nyo banroi na menta ka burom ke jong blai but hang ni am ngi isha bakini ginong Filipi berkum juru kumapkran menai di pastor bakinong makedonia haka jing kerdo ke jongki haka ta ka jing jenjar ke jongki kilabet na ka benta ke gospel bu pol yo banyalam bani ai ngo syai kata tada habangi phai na ka ktien ke jong blai ngai ngo sha ba kidan kinong pha kibiyeng nam ta ka burom ke jong blai ba kum bala on pastor bente babet berbuat ngai kini nak men kum chu namar ki hangi dei ngai mo ngi dei kendo abnai ngai kinong ba fidi ba phi babet gospel ngai asngo Kalau ke postorat sa banyo sengo ya kene ka jinge batai uso mentama sutna banga sukuman sus ngar ngaba chong diro to sengo yo jis habi ojik tip su ta long halo jang katar ngos tu long banyala pe ketien hap up ya kapor ta namar ngi em gini gisgi em ba ka ba kham tam ni ma de pe YouTube ni kino ngalap te ni abun palat te jo ya kata ba nang kelab mut menen telai lap mentah te kum kita bobon mata menta long ting dapoi pat ipo jitunju de kali sya ija lagi tahu kum ta ter long ngaju pet moi pastor mulang pas bentai haba pet je kiem long ngibu je kiem rengkat bakata am ngiyo jing start jibun mata long ki berit ya ka baki ki le am ngilan ki ta takada hab ong sebentar hab don no ta ya ka baki kini kai so ta bakum no ngin yeng kum no ngin nyalap ken ngapet mo kini ki pastor jungi argut ne ngaju pet ba kiem ki apa ya kapor kam tam ngaju ongam kim jule be ra kam tam nya sam kim jule menyalap kim jule kam tam lem habade be jepet me ki brio le ki ap am lingkong ki aila chui tu ki brio kin keren so ki mo ngaju subuki kendo e brio balik ka sport ki ro so ka sport so ki kendo politician ki ro so politician kat bai kendo tu Vietnam ki sengap bai ki da pedang kita aman siam ti ki apa ya ti point nam hai ngejong ti weakest point nam da yo ti point berat nam nang tang sedang masaki sedang tapat nam bus maki hang tang iya mong utu beri was ngoram kemud ustanat tam nyos ngo hadi jo kata ki pastor ki walam pat bakan jam siam tengah ji iya kata long katar ka de ki kai yang ita long ban nyalap em kemo ini la kali ong ban paria ta kam de jing paria kam de jing nang jungi namar da ka jing bul ketien jungi ketien beli probably ko ong ma waju sengap ya te bul ketien ta namar long kum ubiet ta long ning kono sharp du ka ketien bat halo ha ju ka poram ha ab ka por vi long ha kanu ka por pio am hang ta karanta mende manju ong man sedang mentangan nyalap mla arta kata hap tip ju ka ketien kata ro di gawe ni ki bentale si kumno ban nyalap ki beriu ta ka ban job man siam kan de kata tengah ti san ka por menta Angat ini beriu ba keli kan di jingkeli play asngo ki jubab kala syai mak kendiat tang buncu ai melu lang bakan bang te ila ong naru basdang yang kordet yang ba larang melap ke gospel bila syembet na kaktien ke jong blay na kata dai na ningkong kuren le nong bakandai akar kor bakan riu ke bakham sharum sim tang tai bentahi ba upol wong kordet yang lada ngamelap ke gospel te ke jingong jong i kalong valid kalong ka badai bar upol hi daladi wong kordet yang lada ngamelap ke gospel
Ti ya pi ru ngala banong. La pim ya lap ke gospel kordet sisa. Ke ikadaw la da ubleu la khot ya pi banlong nong ya lap. Pim ya lap kordet ya pi. Mar upol sutu nomor kadi ke jingkhot yu. Te wong la ngam ya lap ke gospel te kordet ya ga. Mar bakala de ke jingkhot. Ti ya ini beri badan kadi ke jakama la da ubleu la khot. Ti la da pim ya lap ya ta ke gospel te kordet ke ya pi. Nomor ba ubleu la khot. Nomor ba habangi puli ya kadi ka baide sepang ke jingkhot ba ujisu ukhot. Bangi puli ha gospel jo markas bangi syam ha bakhat dudu ba ujisu ukren ya kisenran ki jo wah ka gospel jo markas ha kala nong ka ba khanriu isyam ba jisu ha khot ka bakhat sa wang kumne hadien ti ula apau ha kita ki khat wengot mo upau ha kisenran hadien jo ka jingmi pat te hadien jo kata gisyam ha khot ka ba khatsan ujisu wang kumne ulang ru haki tulet saka perthai baro tu yala pe ka gospel mo te kedi taka great commission bagi joang dan ni kata ka mandate bo bleu ai ya kisenran mahandi kidan khatwe ngot khatar judas mdon chu te hakdi ujisu da specific ka kantin niki wang kile jalap e ka gospel mo handre ha bagi puli par ha ka kam apostle ujisu ukla ya ka tien dari ulukas sabo urikot ya kanie Nisham hakadi pat haka kam apostle haka lenong keba ningkong. Ini puli haka dekat keba pra ujisu wang kemne. Wang iki, wang handrei pin yu adiang ika bor andal awan mensim bokoj happy bat pin long kinong pla. Kabalingo ujisu kambong bat pin long kinong yalam. Nomor haka gospel jemarkas wang kile jalap ke gospel. Hari hadi pat pin yu adiang yu mensim bokoj handrei pin long bat kinong pla. Tigi kikentien ki change te bapandan kam hatu kesujaran khat kamta kam dei. Nampak bagi puli hang dia ngisyam bahan apa ya kamu pastal gila dan lang sekita kiwiro. Wah, si sepak pengut gila dan lang. Tiyaki jisu wang pindai ada yang bersim bokoi pindong kita kinong pla. Bahan reha badai pat banlong kinong elap kadi spesifik ke jingkhat. Tidak kita bawa jisu ru wang gospel jemaat yang semuanya polai pu arma lara pi pla ya ga. Akhmat ki beriu ngan pla ro ipi akhmat ya anggal bar akhmat ko paju hamdai. O klampong lara pi elap ya ga. Pai ke kentien pu pendan kam ban pla te. Jadi kita habaka jingpla kade la kajong ban yalap kade la kajong dia ban long kinong yalap kade ke jingkhot nauble hei ba upol explain dia kata haka Ephesus lenong ke basau khat bakhat we ong bo bleu lak thung ma haka balang ba hang ta kidan ki apostle kidan kita ki prophet kidan kita ki evangelist ta kidan kita ki bojo ong bede kinong yalap ta kidan kita ki pastor segi kinong sarai kidan kita kinong hikai dia kata bede ke jingkhot ke balak thung dauble Tila da unu beri umle ya gini la da ka jingkhot bawa khot nek dik santlik office kordet ken yuta upol sutu nomor beli dan jingkhot nomor ta ka jingyam ken jungu kam apostol ram kendai ka jingyam bo jisu hoblo esngo ta ka sor bo beli lo ong bo uni ulong to atiar jugu ka dik jingkhot ke jong beli yu tadi ta bo pun ko ngu e kata ka jingkhot ta ka da uang ke la ngam le ke ni kalong kordet ya usutu ti kata hari ka ban pla pat ke ni ka dia baro mo Bleu khot ya baro ban pla. Te ka ban pla ka babon ba. Kumba ki pastor gila ai mo. Te khendiat bang chu ai ban pla ro kumbi pastor mai long kelimba ka testimony ke jungi. Ngam nge ba ubrio anda la kala ka bomot bakam dan ke bo bleu kam le te. Ka bon te ki bo bleu le te. La ban di ibarat do. Mo ibarat de. Hari ka kamba ka bakrau ka di ke jimpen em swa. Bengi yo mat. Ya kata lala ban pla te. Mo lala ban sakis kibriu kila ban ni ke jinglong jeng pi ka long kum tu men shop menta kala piat lala ban plai kata pim dan kam ba pi ban bat du microphone ban yala ba ubleu la pan kala ka jinglong ka jonga ba mecha ngalong kum ta hari bengin pla ka dan bun ba ki benta bengin la ban pla ba ka dan ka por pikir do ubleu le kam ba pla ya kata ki khun mecha ki sakma ki jat pla pat benta ba ki la pediang yu trai ki la sakri ka yeng mencha ba pim dan ka jingsuk hari menta dan jingsuk Lada pet yam tang da kabasu khabrep ru ngala banong lani nai parkhat jeli ru te ngin lap sibun ba ki kamba bo bleu le te gila ke ban pla ya kita ke jikim ke ji te ubleu khot ya ke ban pla ta ni kam apostle pin i habalai lap ke gospel upatras uyeng ban yalap nomor balik ke jing khot hari kini kiwi pat kilong kinong pla ki pla da ka babun pat kelenti ke jing im ke jing ki de kiwi pat klam da la long pat kinong yalap te Jadi tadi ki jingkeli jog ini ibrio mo kata ka syong ha kata ka jingkhot ke ei ba lani ke jingyam ke jong i bat ublei la ublei khot epi la pim yalap kordet epi
Ti handai lara pi ong pamdan jing khot pat dia pi. Hari gila ban pla pat dia terai hak babun bentah hak jim ke jugit. Bakendat. Nama ini ibabu jikli ong ngam dapat ya bah. Yang tam boleh biang tu jisin wi kendat. Namar ngamlong ibri baparya ne babaha ketien ban pensngau thu ya kiwe. Te hautu nganduk no ya kajingai ai. Judan uweiru unong pla lane unong yalap matin yang baparya lane ubah ka ketien banda kiran ni kiwe. Pihak ban kena baik kisaran jong Jisu marsin kala ka bamot ki kham kala nong yalam ki kham kala nong pla ki bod Jisu lais nam steng hadin kata ka Bible ka batai u Jisu ulami pat saupo sngi plus Pentecost ka bamot sanpo sngi u bayang yalap nong kong du Petrus u Petrus balai ula ban yang yalap namar ula juyeng bha barabor hakapor budang de nong khidok ha ke history ke batai kata nang ta upol syaba unyeng yalap ndai bo marsen kala bamut halenti Damascus lasai ke ski lali yalap udah lei hapo Arabia hoi ke record lais dem kadang ke record bespos nam udah lei bansha hikai udah syongru batki senran jong Jisu ki apostle hak to por ban sutho nongkong no mo no Ananias nang ta kunta terter ulai bat hadu ba u Petrus ubala John Bentaro ya kabani haki benta ban hikai ya upol ba wat kataru udah solungo wat dikejing tho jong upol ba udah keren ya kata udah record ya kata hakashiti ke jong wang kata ublei ulapan slap ulapan kam ya kane fi ini iba itho yang kordit kadai kane ini ke kentin kordit am ke kentin ke mama ba tormenta ke long batim de yang lalong basha apa dujok de fi pol Ukraine kata namar belai wang onda bangala tip kat ni la ngam yang yalap haban sutu ban parya ba pinang ban ai gaktin pi haban le hang taken kidon kinong hikai pi habdon berki pastor benai pastor fer la keren ba haban sutu de dei namar kata ngiru ki potnan de mengi syong gumni ya boro song kelabon kali alap no ngida ai training ya ki Bible school ngida ai ki kumno ban yang ban kran ki bobon ni bon Bible school kidon ki belajar no ya pipet ru menta marsinong pastor pi haban ai keren mo ni umdai bingi ai keren ba pin keren yangi handrengi ai keren ba pi pin nginyo ban hikai ya pi ba pila ban yang yalap gimdai bangi ai subject clear alap no chete ba pi kadai ka ba shisha banong la ding ala ya ilang ba por bo man keren nongkong shisha ki kijat ki knyu oh mimat apa Bible toyur kamdai ka besok Henry onda pipilaya susu ya kini tentang yang kalau pembun la ben pi hab ban sutu ban yeng ka shemia ka por namar kani kamdai inborn mangibar ong idan kan kawe katalan ngasi ong ba banyam marsen khal ayam de kata te gidon i pustom nang kran ngasi idea ki tentang kawe dam nang kran yam no lakut benton bo ngai nama kata marsen kha hanai ba piniang ban kren ku mangi mentang idon hang ne ngi kren ngat ne amdai mentah namar belai layak lambat ai bobon tu ya irung ai men siam ublei lakot epi ye mo kita kijing ai kita handai lakot ya fi wan yo ban hikai shua yo pilap kam ngam ong pi parya ka di kijing per ba kadon kentin mo kadang we khat pastor Bible ka ong ta upol Ukraine ka tar mo na ka shiti ban kong ka jo korin no ar khat ban kong ong kumni kumta mangaru haba ngalawan na pi ko prabangai ngam shim lawan kat bakum ke jing pena ka jing kren lani ke jing start da ka ya lap happy ya ka jing plau blai namar ngalakut jing mut panom tip ai ru apreng jo pi rei tang u Jesus Christ padi uru belasan na kam dei da ka jing pena ktien da ka jing nang ban kren da gerkot besar ko ong hani de ka jing kren jonga ba ka jing lap jonga kam shim long da ki ktien kro ka jing start Henry da ka jing peti umen sim bat kabor kenang baga ta ka jinget jung pi kanam shong ha ka jing start ki briu Henry ha ga bor ublai yes pi kadai ka ketien pola ong khaman na jing pana ketien nambar pana ketien dang teng ka poi ka jing lor ni ya lap ya ukrista tip tang ya ukrista nambar teng ka jing pana ketien ka yalam sya bejing bakla de ka tau Jisu ang hai pi yang sim jonga ta uang ta tadai na mata pediang de sim jong try pediang sim try but Henry
Nongkong em pisko bon ba man sim try mar sin yang pai ba la kala lut. Dei na mar kata. Pi haban don ta ko bong pastor per mana ya na kata. Dan ken. Fin sa su thu. Naman ngiru la jong la ya lang ba ya kata. Oh so hayeng ta la biang ba da keren. Por ba keren tang banyak sep syar. Pi kadai kan ni ke benta ba bon sin ki brio. Kwa e ban long no ya lap. Deng ofi ya lap YouTube mo mene dang keren. Sok. Nabu we kamera ngakeren para marwai dah. Yang hajar ngut na bapay tu kemat jong pi. Ang keren kan? Namar belai pi su thu menta. Kipat bat Bible dah kipat ni. Pikiran oh lagi sutunat pi pay ta kedur jong kita lah stu. Tadi yang tak kan. Kata kadai ke per. Magkali kita mo pastor ngiyum kasi si mlenta ben kali fitray yo. Katom juday yung kalifi. Jingkeli baning kong. Madon ki brio ki ba dan jing tray. Ben jubab ka jenang deh. Tinga sngo bang ngim deh ben kali fitray yo. Ni skuli pisai de ka biang ni. Even ong tada ki wi ki jingkeli ka wangim deh ben kali. Matan teng lada ki brio ki tray he dus tunat ben jubab. Semua lada tu brio dan kampat nong ngale yo. Pi kalong gum ne da belai ni keli ki jing keli si ong ne ta. Kabam I don kam. Ngan le iu do tre kat bu tre. Namar ngam aija mana ur ngam bamja. Kli dia kata ngasi ong baik buri de kendo ngi jui kai be berapa. Ya ro baik. Pi tenat lah. Kumdo ai tenat kamet ka phat jong fi. Fi ni si ong ada I bore ko. Ni beli vi ko pi pang om ne. Mentah ala pun slim bai le jong. Fi tu kham sutunat ki kindiat. Fi ne da sangat da pi hamet mata. Ni ai sangat ai reko bi reko I sangat ni judge tau. Ni dai mano mangin judge no inoro. Ni dai mano pidon kon iwe ne pidon kon sipumut ngile you. Pitre you. Keren ni kata balong maksudat dari we ba ngakan mau yo keren ni ka constructive. Ini keren dia kata ke bayar tai kan. Mo manong. Kani kumnu kumta hangta pil ayo ban ai ya ka kos bat khamtam kan mau tangan ni ke we. Pi kwa ban share ka gospel pidon ban selok marmet. Nangkong kloy ya ka ban sngap. Namar haba ki sngap ni juong bah pastor khamtam juong. Haba ki brio ki wan ki share bat pi aktif pil akala bamut. Lasting lupa ta. Lada pi kloy ban sngap. Pi ong man sngap yang Bapli kami share pil doi ru di kata lipat doi su we. Ki bon ba ki pastor ki baklang ta. Kim kloy ban sngap. Ki ong sngap ma pi yang Da yang ta ki sedompat kita ki bangai klik se we ta. Namaru lekin ju sngap hap sngap ta. Kan ikun dawan teteng dong. Sengap chata. Ki ye thu ta. Ni hap ban sa bale ki kun jongi. Hakan cha dor nga juang. Haba fire se ki kun pan he ki kun. Nde ban batai ki kun sneng kun. Ngam juang sneng kun. Sengap ye ki kun. Shu batai ki kun la biang. Fila sneng palat ban ya ka baki ki kren ye pm. Ki shu sengap ki le pat kat bamon. Dei kata, kadi ke pertai ka bangim don por ye ka ban sengap. Ngi don por tang bangin syukran. Dia kata, ngam ong tingin long kinong pena ay kaktien. Angin long kinong sengap ya kaktien. Amen. Ku bless you bon pastor, ba ngas ko ba ban ay ngo utry nam ta jong pihi baro. Pastor Bantay, pastor Molong, but pastor Rang, pastor Fair, he said don. Balay na marba ngi GE na ka por. Man lang ngi ki don bet. Ki don hang ni, la ki don hang ni ha nong thumai ha partner office ki GE shong man yeslok i breu. Ngi da yu isha ba kumno ki la ban sngap ki la ban sngap ya kita ki baju wan banwan ra kita ki jingket ki jongki mo banwan ra ya kita ki jinga shem ki jongki banwan mania thoi jongki pastoi la ini isa but kita la shisha ban shong ban sngap ya ki but nda bikla ya sngap nda ba makiru kita ki bayawan man sha selok nda ba kiru ki la ya hun ba ban ya thol baro mo ban phliu ki longkum kita ti ki wan ban thelo shaki but kiru ki long ki bakloi ban padiang ya kata ka jing the na ka jongki ba ki haba ki mi pat nang ni ki le phai da ka balong sting ku beli shubon try na ya kerku na ya pasle pi baro but ngangai hagani ka por pila yo ru ka juba ki jubab mo kumba ni asdang shani posarang ibala ong ba ukres ulang ta uta mo kamet bat ni baro ni long kita gi dekat jong kamet ni dan lala ka jong ki dekat met bat lala ka jong ka jingtre jong kita gi dekat jong ka met bat lada pimla ban yalap ya ka khtin ka jong ublei na bar dia pikwa PPE ki pastor mo ba kumnu ki yalap hiru pikwa ban yalap lang ko maki lada pidon kata ka jingkot ko ba isa ila ong lada pidon ka jingkot da shisha to pin ya cha
khmat phin ya cha prang cha kata ka jingkhot ka jong oblei lada phim non ba kata ka jingkhot kan mau rupat phibun ki wei pagi bantai phila ban yalap ka ting ka jong oblei lang ba ki mo ki wei pat ki ba pher kim ki testimony ki jing yalap ka jing phla ka jong phi lang ba ka jing ai hanre kini ki e baro pat ka shong mai kum bai pastor baro ki la ya karani ka ni ka wei ba phin up ya ka por bat phin ngap ru bat mdi mo ba ku mai pastor fer mana akan mau ba mentas ngi la mi YouTube ka subha ban ya lap baling akren kata pastor ma ba dan se iwe do na pedeng jong phi ba akli ka ni ka jing kli ban ong ba beli pastor ka subha bat ngau tanat ban ngap tang ki jing elap na ka YouTube hande dala dia pat ban pulih ngau thaj bha am sola ban pulih ya ka tien ka jong blai na mar bentar abun palat ki no elap ha ka YouTube hande haba PPUE kini ki pastor ki no hikai baro ha ka ni ka por ba ki elap ba ki hikai lang ba ka YouTube kan mau kam dei ba mentah shua bikin wan ha ka YouTube shua bikin wan ban elap lang ba ka social media lang ba pendon kami kini ka platform ka ba mentah ka ba thamai la bun snam shwai ka ni hei ba PPM 4 GE ki let's pin pat juyo sngo leng ba ki social media platform hanre kila don banta bun snam shwai kata ban let ban yalap ban hikai ka sin ka jong blai namar bun baharu ki ba ong ba dan ngakan ma ha ko we ka comment ru don ibalap ai ka ni ka comment ban ong ba bali pi yalap tang na ka YouTube bali pim let chaki pat ba Handai kun mau kan ni, let's say fifim tu berkata, handai ngi baru ngi belaya don ha kan ka jing syakri ngi layu i bat ngi laya don rengkat lang bat ngi long kita ki eyewitness ngalaban ong. Ba kumnu shwa bikin mi ha ka social media platform, pastor Bante, pastor Molong, ikong Sunita. Kila day shwa ki bayalap ha ka jing syakri ha ki pulpit ki bahe lan ki stage ki bahe, handai kila asdang na do na yo molong. Ban ngi ai ngo utrai punan kam shishai ki ba ngi don ru ha pedeng jongi ki ba bun ki bala awan syaka jing kala ka mot ki bala apiyo ban pedang yo utrai ki la pen thamai ka jing em ka jing long ka jongki haba ki wan ban ai ti la de pitep ha yo mo long hang tu ha jaka ka basma ha e ba umdan manu ba pedang iki umdan ban let manu ban let ban wat iki handai ki la let ha kata ka jaka bat menta ka ega ba PPUE ka day na marba pun mon snam shwai ka ne kila let ha ki yo ki hat ki surok ki linti ki singkien ki ba pun ki jaka ban let ban yalap ban long sakhi ya utrai ka testimony kamba ipasoi la krani kata tengin le pas ka we ka jingkeli ha ka ni ka por kini ki day bungot ki bakrani ka juhi ki bakli ka juhi ka jingkeli dengan puli kini ki jingkeli dani baong pastor kat ba ngadang duai balai ngahap shihap haka pop bunsin ngaju duai sho ublai bat ngapan map ru handrei ngakumle ya kaju how tu ublai udang la nem ban map ya nga bunsin ngahap haka jinglong samla handrei ngakwa ban yeng scam te kumnu ngala ban yeng scam bat ban yale ya kita ki jing pensyoi ki babun Sukba, kamu ka ba ya kata? Mar ba ka Bible hi kala dap ai lupa ka jubab. Mar ujisu hi haba uwan se seperti di tang bau pelat yangi na kata kapap. Re u ai ru yangi kumno ban yale te. Haba kawan hakajing im kajing. Mar kajing le kan wan nok setan. Kajing le kan wan nakado kajingi. Tarau apostol Paul ai hawa na ki Galatia uang ba kemensim kile kado ile mensim. Uklam ong pat ba mensim ile setan ni mensim ba ade uang kado. Dah kesitis ki Efesas pat uang pat kata kajingile kajingi pat. Ma kita ki bor jingdom deh. Kadang kajingile bat ka hima jong setan deh. Ti kini ki ban target yangi ban penhap no yangi na kajinget. Ti komini yang bai hap si hap kajing pencoy. Kembali akhirnya naduk menehi jangan naduk basdang terada pipet ya kan dia pet biang naduk basdang kila don ki jubab ro belada ai ha katu kajaka ba kumno beki pastor kila batai ba kumno bengin yum bana ba dang sedang balik ka long ka ba ban pediang ya ka ba baha ba basni hoy te katu ka dei ka ekip ka kendiat kila don mo ka jing batai habede kan ni te habede bat ka dia ka jing pencoy mo nomor ba ka jing pencoy ka nom suwan hi kumto mo bangi pet ha ka tien ke jong blai kapan kan mau ingat bang gila puli pastor fair mere la ong mene ya kan ni nak siti jong Jacob me la da ong kan ni
Hari ini polisi nak kasi tis nong kuren keba kaktin jong blay ko ongkom ni haka lenong keba ningkong kuren lenong keba nyo ba kaktin jong blay ko ong ba upol ongkom ni ba usaitan karkot basan ba usaitan enom yo pensoi ya pi namar ka jingkwa auria jong pi te hak ni em kadan kata ka jing ong ba usaitan enom yo pensoi namar ka jingkwa auria which means kadan ka jingkwa auria ka jong pi tadi kita kas usaitan usayo ban pensoi. Tapi ipuli si ti show Jacob bro, hakalanong kaba ningkong ni siya may kata. Dekot kaba khatlay ter ko ang company wat ong ununuru habala pensoi yu, la pensoi yang na ublay. Naba ya ublay la man pensoi da kabasni bat pensoi ma u yeno ru. Hande la pensoi ya way pu way baro habala ring pa ya u da ka jingkwa brai la ka jong hi. Tin jublay latai syai do upol tu do Jacob bro. Baka jing pensoi kam juan ha ubrio la da ma u umpat dan chua ka jingkwa. Tekai ke bapelong ya ke emro, mau haba ubusen uwan ban keren bat kani kabriu. Mau kei ke bapelong ubusen uwan. Marhaka keladon ke jing keren bakala ibang bakala ikwa ban baham itu so. Takada ubusen so uwan ban keren. Namar beli haba ubusen uwan beda da ka jingkeli. Tekum no ke judan kata ke conversation ke basu sedang bet direct bet tang ka jingkeli. Mar ka jingkeli ke jong u syaitan hakani ke jaka mau ni ubusen. Pini kalong bet ke Genesis lang balai dekat banding kong tiu tau besen ulalong ubak hamsian ya kimrat baro ha keringkau ya kiba utra uba uble ulat thau ba ulaong ha kata kabriu sisa kalong kumta ba uble ulaong panem yo bam na uding baro ha kakper bale usaitan uang kata namar ulayo I bakan kabriu ka jukran ben maroi kala jukran bet ya kata te kala ju ibang yuni so namar balai hak balai ekran bo setan kani ka ong bet direct uta uding bodan hapring so kaper pet karekom jubab jong kani am kapen I ba kadi kabri kolong familiar bah katip bah pi kibriu am ya ki pitip bah kila bana jubab wud te kadi ka jubab wud namar balai ka julet bet hajan jong tuding man kapor ka ju itenat ka ju ikwa te kat kom ka jingkwa ka donut jong ka setan wan pensoi kan usawan ra kani ka jingkeli. Jadi kita ke ini beliau beli yang paling ngamla banlat kata kajing percaya kadau nomor ba hapok dok nut jong pi kuah hi. Tiap setan dui I wanra kajing percaya kan. Jadi kita ba wanra kajing percaya ngi kibriu ngi ngop kajing percaya ke jong setan. Jadi kita ba ladang ngi kuah banlat kajing percaya. Pun hak dok nut dia ketian ke jong blay. Nomor setan onum la on percaya dia ketian ke jong blay. Jadi nomor kata ba de habagi dan ni ketian ke jong blay hapok kajing ni. Setan yo jaka ban pensoi ni takada sam apply ko khuri jonga kan slay te bun sin ha bangi ong ka khuri jonga kan slay ngi ong ba ka de jing kerkhu te jing sisa ka jing slay jonga ktien kan ban nomio ban pendap te da ka ki ta ka jing perkhat ka basni jong setan te ha bangi slay no da ka ktien ka jong blay setan yo jaka yang ngi ban pensoi kan te da ka jing pensoi ka wan namar ka jing kwa jong ka donot to ai ba ka donot ka jingi kan long bai ka jing kwa yau blay bah ngakwa you blay ngakwa eka ktien ngakwa eka jing pensle ngakwa eka ta jing don dengkat bat utra ngakwa eka ta jing selok bat u ngakwa ban syakri u ngakwa ban bani u ngakwa ban yaro u ha badan kita setan ye I te kanu loophole bat ong kan pensoi te beli yo la don pensoi nomor hapor bani rasak satu lai ha nomor beli yo la don pensoi ha kapor ba puli ktien jong blay lai I te pi bun kam ka phone pulik tin bleh jing pensoi kawan. Utip ka jing telat kan. Utip ka jing telat. Namar setan bagi men simaman they are always around. Ki study ngi kitip ngi longkum no. Takadau abakawan ka jing pensoi pi ginlap hai kini mo. Ya ke ai bangi ngi duai katahi ka jano. Bale ki kadau namar bale uni usuthu e ka ktien. Te habangi ngi kiran da kani ka ktien ka betip. Ngi ong bale ki ngatlat citrat hakane. Ngi pan map hadien blada pan map hab yang hakatu ke kadau nama pidak sudah ong ikatu yo sngo wan ra yang hakatu jing pensai utip te hangno ban penhap tadi kita haba nginang pat ban set no iksentur jingi haba ngidan di pedeng jo kata jing pensai sempat menta ini beri udan hapeng jo kata jing pensai ke bpd ban le kade kata nikong pan map no try but what ong su yel di kembi pastor mene wat ong banga bapap lenenga batlat beli ngop singap beli apa pi ong kam taw ni yo sngo haba yo sngo wan ra pi kita kiju ke jing pensai ke jing ji kalau tek kum hakapor menta fi use ka phone jing pi mo haba pi type kanu ka tiar ba pi wan te pi page Facebook le pi page Instagram kin wan begitu ke advertisement kimi gitu teh nomor beli ke Google ka study yengi mo kata sidong data mining te kalau kum juru setan data mining yengi upet bet ke ai befile ke ai befiso tenat orwan ra be da kata kajing pencai kum bule ya ka ka de ka breu ka ne ka emam onle kum juhi
Balai juda su sampai bandi jisu. Nomor balai undi ulah dia bun si neutrai. Mo, nomor balai uju sim kita kepisah. Kajing selok jung parisi kam dia batang sisien. Ulah julat bun sien. Tadi ulah i tak kadau ketien jong balai ko ang. Ba udah setan udah besut sendan hapu jong ute. Ba balai pu yo ban besut nomor ulah yu i. Kadok no jung i ulong kum no te. Ti kalong kata hikin bangin lat na kata kajing pencoy. Wat ai ba kari ka khuri kan dia kemat ke jong pi. Kan slay de ki kita kajing perkat ke jong pi. To ai ba kajing perkat jong pi kan long baik ke ketien ke jong balai.แต่ว่าพี่ลองกุมตากับ proverb ขององค์กุมนี้มันเนี่ยเป็นกับ proverb สาวกับคอดกับบาอาร์พาวหารุอาร์พาวขององค์คุณตุสะสกอร์กิเตียนกิจงาตุเป็นดำเมลักกิสกอร์ให้กิจิงองจงาวัดไอ้ไปกินเล็ดโนนักมัดกิจงมีตุสมาริกิหับแดงลากระโดดน้ำมันกระลองกิจิงเอ็มยกิตากิเบชเมกิบัดกิจิงเขียไอ้กระโดดกิบารอตะกี้กระตากิจิงละตะกิจิงเป็นชัยกิจิงเอ็มกิจิงเขียบารอมาบังกอบกิจิงเป็นชัยแต่กิจิงยับสุดาแต่คำเต็นจิงเขียแต่กระโดดแต่เรากับขมัดรู้competition skor kadok not competition kemudian khuri kadap bitang nak ketien jong blai ta lat ke ni cipen that is the only solution nak ketien ke jong blai ke kata kadi ka jing shafi ba setan ko klemran do kata kadang lut tempat shoy ka di jusuru so yang gi lete la biang ni tagade kata kat yu jisu dang lut tempat shoy kat fi ndira tang sisien lai sien lai wat jisu ujok kadai na marba la slay ka khuri ke jong dap de ketien he knows the scripture kadai do shomit na balatho lai tadi bi jipun shoy kinwan kabrai ka khmat kabrai ka do ji strong thla jong ji im da gitai soitan don subject pat na lor kata udan nang lai tulik subject khmat ka do ba ji strong thla jingem ta be masa cái này udi bobi tam te hanrei Ada yang semua start. tang bo briu pat u khambit yu soitan habam tip ik habam tip dia ka Habam tip iktir. tadi Kajing mut syaitan hiam opponent. Fi ka bumut uyeng oppose Ban persyak baik, no? But u oppose nang kong bu anga ngadi opponent jong blai. U equal le de badu blai. Ma adversary ka ong. Fi dapat jaga meaning jong adversary ka mut opponent bai. Ulong hadu kata. But kani ru kadi kajing si syapat. Habala kran syapang mo ya kani. Kajing pensoi kadang im hi kan don bai. Finum la man lai. Kajing pensoi ka don bai saudong jong i. Kasyong hau ne haka bun ai jaka num ai. Kenapa baik? Ngawan pateng ki pastor kim dan cipen syaidan. Adam dai kum tu kum no ka Bible ka ong wadi ki bala jet dan panha. Kan dan baik. Kum no gini seran jong Jisu khat arngun. Ki apostol bala dai. Bat ki wei pat ki la dai ki seran. San spak ngut ki bala i Jisu tel bala mi pat. Ci spak arpo. Sei ja lai spak arpo. Kan dan baik ki persyai. Pin la balai. Ada dai tang kata kan. Ngaju ong ya kene ka benta. Kapa kajing pensoi ka don pili bentip baka dai kajing pensoi ke. Lada pimtip te fi syak kan yang tu kajing pensoi. Ka budoi ya fi kaya lam ya fi dan pinfall baik. But kam tam strat gui jingkli menai kli nga duai hang nga ha. Ngaju ong ha kajing pensoi kam dai kajing duai ka jubab. Jisu perbuat pensoi deh pen kalai ni mau sei pu kama aman duai chua. Jubab. Jubab kembala ong da ki syakri ki jong blai da ka ketien. Dai kata ka ketien ka dai bandap. Ubreu unum sutho kumno banduai la da undon ya ka ketien. La da udon na ka ketien utip ya ka jing duai. Bar kata ka jing da dai na mar kata fin dapet haka kitab cipen pa haka thma amagedel lenong ka bakat kendai. Jong kitab cipa ujisu ujob no ta. Yo merat klau bat kumjuru yo no tupa lam ler. Bala pen i ya ki jing lam ler ki dak kelak bubun. Da ka ketien. Dah kaktian dah turu. Kebumut ngidei bendon kaktian. Apa pidon ni kaktian banduai. Henry badon berbakali ngalahap katasin hatu try umap. Pi kata ada kecikli jong bubun. I have sinned ngalah apa pi kata ada kecikli jong bubun. Nah, pi syaitan pad uwan rak tangan we blai umap sure. So follow me. Buat ingat. Kendiat pastor kaya ka ba pipiong na madon kiwi rupat bakali kata ka jui ke jingkeli banong ba pastor ublay ula na ban ma yaki pop ki bangangal ale don iwe bakali be ong ba pastor don ki pop bangal ale bangas ngau thu ngamnut ban plaru sha kiwe bat ngas ngau don be ka jing panrem ba ublay umap ne nga Ini jubab ya ini jingkeli mo. Ba ong blai umap ne. Apakah Bible kalau bah tai lupa ublay buma. Siapa begini polis teach ke Hebrew boleh
Ding ke bawam do, ai yang ngi beri wei bangin pediang ya ke jing map jong u. Dai namar kata halor jadi pernah uang tu map ya ki na bakem tip ya ke ai bakile. Dai tangi tu kisipai, dai tangi kita kipai ba ang tu upan map ya ke pop jong ke pertai. Namar uwei ru em ule pop em ha ka jing bom tip namar tip ka consequence. Kisau dah lade kembali tip ba, terbeli poile. Namar kisau yang onum dan menu balap. Ki perkat bayi dia kata. Dia kata Jisu umap ya ke pop. Dia kata umap ya ke Bible ke ong umap ya ki rengkang jongi ke bangilat tip ruta ngi rengkang baik. Umap ya kata. Umap baik ya ke pop. Dan mener bakeli yang tu mo kum samla ngahap sihap. Fi ke ketir samla hap sihap te ngadon bon jingbot ya kata. Tengah ngait ada iwan sakajing selok lak ban pensyai. Handai ngasi ong be generally kumentan ni we ngal ale kata pop bangamnut ban pla. Fi habang ale pop ngam ka marap plakat ngal ale pop ngani tulut di barok ngal ale kata. Ublei tu lama kibreu kelamap syupa. Kibreu yo oh fi ale kata mo. Fi kabemut ayu kata kacing pan map em. Kabemut ngawan akmat jong terai. Barengan pediang ya kacing tritep ke jong Jisu halo jong ding pena namar ka pop jong ngaken. Ula ba te ka pop jong ngaken. Bat ladang ngam sngau lai lut ya ka mensim. Ngalek ha kinong syarai jonga. Hadai gibun kinong syarai ki dan ngaso si ba. Dan si sen kawi kena kane di ke jingjia ka sisha. Kalek hau ta unong syarai. Jong ka balang namat kaya hap samla. Kamla ban set. Kali itu. Kum tam ta kala jia ban nga. Bau tam nong syarai ru umbakla. Ladang perkat awi kiliang umbakla. Namar utip ya ka an ba ka kendon jong kajing peniat balang. Hakata ka miet hi ka khalmi thu ikmi kepala jong ka khalmi thu yunu ro. Kaya thu yo taw nong syarai. Taw nong syarai parbawan itu skap jarbet kala o taw nong syarai ro. Usuang toh bakal lik no. Wa kadai ro kham no kondong. O taw nong syarai pad demit. Upan bena pad ha jeseng. Bakata ka samla kala hap bat ngila. Mo ngila hap ban pensenge ya ka bakalong mo nga panon kami kentien bala kala pensenge no ya ka kumba kadai bakalong hapo ka balang. Banganum thau ya kanono ka balang de kata nga panon kam tai kentien. But hadin jong kata kikme kikpa jong ka kili jeseng kata kami. Ba kikme kikpa jong ka am kikedet ba yo sngo ka kerteng jong ka. Kiwan hayeng ki ang para peleran ki syo ki dat ya ka. Kapat om tang kata ka kim step barok snong lai tip. Nama ka dikenong kenong snong ka baret. Tip kini kena kalamuli no yap li jong. Nama ka sngo la pelen rai. Ta sino kan lai. Kalai chunong sarai. Nong sarai umbakla ngam ong ba ubakla onong sarai. Namar utip ka kendon jing peniai balang dah. Uru klam bakla. Menu ba bakla kay nyanta. Kata kay ngade. Tip ka jing bakla ka day. Ba kata khana ro kam tip tin jong blai tonong sarai ro tip tin jong blai kimek pa ro tip tin jong blai la tip tin jong blai em kimek pa ki khon ko kim ni thu kimek pa pat kum ta ter ka snong ro kidai ka snong kristal hale ban perem ka kloi baro hang ta la dang apet hari kani ka khana bakut kali no kala mut ban lik no yap no da kadang syong hang ta halor wa aingo i blai kai kendo i wei ni ki bangai balik sa jan yang ta bai tai bangai ong kat bangang sa jan mesti pasto ngapet sa itai ketika nak ilong nong kelikeran ngalikeran tang step mai ong dalam ni sajah tigi pordang tang su sai berngod ong sabun beriu kham sibet nama kada jaga sajah ni ba ayu da Kita beri long kami jasang lang rakin bagat kena. kam dai ke ju kada gi para bangai ki bajuan jesen kasngo beta kam sem kelikeran balikeran dali keran am kini kena kalong kedet beli kum ni kayam ka batai bat la perlong ya ka bani wan ken ni yo ban sulong bangasu thu de tangawai fitep kadau ka de am ngibu yaki aka ka jinglong brio shwa ban ya ka tin jong blai perkhat ada yap maka ono bang ke kling apa ni po ka bible blame pandam maka apa pri kala it ka telot ka jinglong samla jong ka ngabat ngapen i ke jingma mau blai ong anum kan mau shu ya ka pop bari kirang kang jong fisti hebru ka kren ya kata Jeremiah ro ka kren ya kata ka batai ya kata ngapen i kata ngapan map no blai long bet lipan map ni mei pa mentang ka ba ka bet kena pi ngaperkhat dia kata teng-teng bebun bayat kata ong blai map ne
Namar boleh fitip kelabun pelat ki kendon jong ke society em. Jong ke imlang ka salang. Kapa peni ba ublay em uyat kat kum kayat. Kene ka kendon jong ke imlang salang ta. Ngiklet no ya ka jing map jong blay. Fi di kata proverb ka ong haka alpusau khan riu. Nabah nyusin uhap ubahok di uyeng pat. Tangkat tangan penkut. Nyusin uhap ubahok handai uyeng pat. Fi utrai jungi am umdei bos tunan panhap. Dei kum tam ya jonali tel ong dokha mek ta sendon peluet sendon tu. Handai bleu ailat biang you. Manu badai perfect for Bible tapi ni. Manu badai Moses nong punya beliau. Beruna sudah kelas. Baduna sudah babak kelas sudah handai baro kisi ong testament berim hukum. Ong testament berim li kecing ya maaf li kebabun ba. Kecing ya bun kecing ya maaf. Belai di belai jong kecing maaf. Beliau ailat be ban kelak. Wailat. Namar belai utau yang bad yang hilang ibe piwe. Ha kecing lasrim ke durjong uhi. Kamong yang angel kini ilong durjong ha. Tadi kata ngin maksud handai ngimdai pat ban em haka pop ke namar jong kata. Setelah awak tak apa yang IP kalau pilong hap tak ada PD berubah ba. PD jingit tak ada. Henry sebentar lo kata rumah kadi kawai bentar banyakkan lahang ta tengah snow. Long hakata bentar padam. Kadang lu kani kawai kaliang pat long kata ban le kata am kadi bet manga tu. Marting tengam ni omit pastor ngahap siap pastor ngaku baklas. Namar kalau kamu talong ngajo yang kata mo lengi kuat siapa lat ni kita am long hap kiar baita na kita boro lesi ngitlot ha kata ka jinong do lesi ubri ras klav mod udang lat na ta ka jing di jing bam tingin dan kita badi babam tingin ngin hap siap ngin ngap sunga bai dan ngin dan bai tiki bari ki bai lorni bai hi tingin hap kita jumlah yang ni wait to sell ni lo bestan gad khot ka ba arfu ar ko to kin dia na kan jabas ni boro rikat ba kata ngin pet na ka sti wen kong sinong korin khatsan kat balai pulai ko ong tuaca syukur no yapi ki jings lok basniu ki pin pot plug ken ye ka akor ba mo la ne ka ong jong bad company corrupts good mind te kemut ka shong hang ta bat nung gidan dam kum tanga jong me kata ma ka dik environment mangidan ting teng gidan kita ki batolot kum ta tingin tolot ba ho ong udah daw wa ro skru jong blair am dan kita ngati belum kum ta te kalong kum ta long ka dei ba kata ka dia haladiet ringkat ba kata ka dan ka jingathu ala ya thu kum ni ma don wo sing tau sing wi okam ya wi mersiang tu wangan bame menta kasingi ngan bame ringkat bari ki kun ki jome bari ka yin jome stan boro khoi hen mersiang long basta padam tu wong nai bame nga ailat nga menta kasingi ngaliwat jimbaun ta jome te ha kata ka jeliwat jung wi kedu kada tu mersiang basta wong kada using ni kasingi chong that no da jong siem jung tu wan marat menta ni po klau ga mo pelong siem tu ong ngalapet bahaya pan mo nadu kaki kisi ngai pabet ba belong siem tu kada ko ong to ka biang ya yalam yang astu siem haba kala ilam haba tu utau mersiang ilam tak kada talapo yang tu mersiang ong siem lawan utama me kwa to using ru mersi ya kada te klem lap to ka por udat nak skor kan kada ta je kesal ka pet no masen pet em kalau ayam kat duduk skor tu. Tekum tahu mersiang hadin bui keduk biang kata kada kong boleh besek kelai ngate. Mo nganang mut ba kata kajingkan cuma kan long kum ta posi rusing uklemut kum ta mut ba menga. Tu mersiang ustad ba bang. Pabit apa. Patip nam using udat kenang ke skor jong pa nomor ba ya kata ke pengsengat ke bu dengar klik jong kata wat kena skor jong pa bakan jengnya kata pengsengat sunam kata kong oh kadai saya kata ya lisian mentah lisian tau singi ya kata gajing kedua mata kada udat saya kat yuf todong juga tu kada kan tak kada apa dia saya kata kapet nang kata pet nang tak kelau tak kau isi kum tak kedua yang tu mersiang men asyik kelang yang mentah kasi beli melihat kum ni yang ama baik skor kum dan syu todong kum dan syu mersiang besar uang patip kada apa biat apa ningkong udat jak skor jong pa kenang ba ka pangsinget kan nyama khli jong pa kabar udat jak todong jong pa namar ba kenang ba pan show to khet ma pa pan aram pan suk ei pan dan kam li oh kata kada ko ong me start cha me ya se sia menta habulet nama ka jing biet jong ka bat namar ka jing kwa ka jong ka posir poyang ta sa penya sa baus dan tang ta ka su thu te ba ban poi ka pop em
ngajo aya kata ni sikri ublei em bakat bala pitep dan pelat bejengi kat bala pitep no hadu kini gesgi ublei nya daun pelat pen embet wan khanang seperti nam ta kata te henry ni poya ka pop dia bani bakla ting ting da dun pa jingmut ni ko aban le Balong siem. Balong siam pastor. Balong siem Iko ay kata. Iko ay Balong kata. siem kena kepetai. Kepetai. Nama lat bakwa ay kata. Tukum tak kay nyop aga. Kentar ka de jing shama. O soitan em udei u old master. Udei kunrat barim da. Te kum kunrat barim em utip hay ubri uduna na Uni murau jonga uduna Rada udei ubi kentai utip uni de bobi kentai. Rada udei uni bobi spa utip te kata lada udai bobu ai utip udai bobu ai utip lagi jinuna baro paradi nang ta anda ha bula like nak ta jinglong brau bo jisu la khot yu shi jing like loi tading ta uni soi ta na unum pen soi re ke subject ka bam dai da un pen soi bi nak ju ka subject ya ka bom ni ubri utlot lada udai ubri u badakai kan thai un pen soi da ka tai Dah kan thai. kan thai tading ta lada udai ba beat ya ka to na beat ya ka to em Tengok dah kajuk subjek union sinyon bet. Takkan kita uni ubri anda pula kalau bemut haban cek ha ia kata ke benta ke butelat. Takkan kita am bawa haban sutu haban pen klanya kata ke benta. Tadi kita ngai ula haban job ru ia kita kijing pen choi ha ke ba kiwan. But day kita job ru nomor udah ni ketien. Kami keren duk mana. Tadi kita baong bau bleu mak nu mak. Ketien ke jong bleu ke ong nak Ephesus lo meneng kong ke kot ke ba nyo. Swap start play fi kita. Ha ubang yo ka jing suspa da snam jung. Ka jing ma be ka jing palat jungi kat bokum ka jing rei ka jing ai jung. Kong belum start. Ha ubang yo ka jing suspa Jesus pa kamu ladap hit yang da snam jung daga senam jongu ka jing ma be ka jing palat jungi. bat ka jing map ru ik jing pelat ke jungi daga senam ke jongu Kat bokum ka jing rei ka jing ai jung. kamu ke jing kerai ke jing ai ke jongu pas sadan bilang pule tu Ningkong yo anes la nang ko beningkong. Kat khot khandai ko ong la dagi plai ki pop jengi. Ulong baye ni wat bahak ban map no ki pop jengi. Bat ban ban khoi yengi na ka bam hak baro. belai jungi lagi plagi pop belai jungi long bahok bayai ni ban map itu ki pop ban coach na ningi na kata ka pom hok ba tadi kita open coach na sna ningi tada ksin belai ka ong shai kum tala ro ai don Chris long jing thau thamai ke ki barim baro kala do no hakbi ki baro ki jalong thamai brand new kum khulung badang shukha bomdan ka past history bomdan ka history bomdan ka past ka jo bomdan ka ki bom nen ka bom shwa thikum khulung badang shukha bara kha ki brew ki ong malada ki ban pai khong kpal ne khong kme ne khong mai kha ba kin mong ni khulung ma shwa long ta em dan kum ka ta ka bom shwa maru ta he bula kha nu trai ulong thmai ki baro Amen. amen Boleh shibun pastor. Da shisha ngai kan ni ka long shisha ka ba ai mun se bingi we ba kala juba bi jinkli ki ba bon ha kan ni ka sngi ha kan ni ka step try na ker kui pi ba kan mau ha ka ba kod hi jong ki aka baro ka ba kong san tam ka dei be ka khtien ka jong oblai. Amen. But ngidan kam ban pandap be la de ka khtien ka jong oblai na mar ba ka khtien ka jong oblai hi ka dei ka bala ban pen thamai ngi ban pen yai ne ngi ha ka ta ka jinglong thamai kan. Ti ai kum kita ki bre ki bala siuspa lembah ukrasi lembah senam ke jong u bala yo kata ka jingmap eru ai bangin ya bat bangin emru ha kata ka jingshai bat ngin em ha kata ka jing em ka ba thamai banum le ban pai sha kata ka barim train gur kui pi baro ha ka ni ga por bat dang yai shakri utrai dang yai snap ek jihikai bat ka jinya selok na khting ka jong uble lembah ki shakri ke jong utrai train gur kui pi baro bat wanum klet ba ha ka ni ga sngi ngi don ro ka jing shakri sngo ba pinwan ni kwa ban yo i shai pi pinya don kat lang bat ngi ka ban shakri yo try ha maulai nong kwar ha ka por kat we beji bat ha ni ka janmit shibet ha ka por san beji ngi don ka jing shakri kerpang ka bade ka jing shakri sait kejat ngi kwa ban ya wer pi baro ngi pedang sngo bhai pi baro pinwan man shim bantalem bat ngi ha nong thmai nong krem ha potnet bangin yo ban ya shim bantalem ha ka ni ka jing shakri te hande shwa bangin wai no nang ni ngai ti shei paso bante ban kerku pat e pi we shwa bangan dwai ni ka por nga kwa ban ai khublei shwa ya fi wei pui baro ki ba la yawan je seng menin shipo sha jawai ka hall ka adap ka to ngi ai ngu sha play ka jing penem ka bo try penem i ka jing pen khia ka bo try pen khia khublei shibo ni ka jing dwai ka jong phi khublei shibo ni ka jing kashan ka jong phi ru but khublei shibon ya ka jing wan ka jong phi shi ka je seng menin ka ski ai ngu i blai na ka banda jong phi but sakawai ka jing pen mena ka long
ba ya phi ki bala shim ya ka form jaga Bible school so bha ban submit no ini ki forms but ya phi ki bampat shim dang dan stang ka to ni tli seats shim no ba fin yo ya shim talang hagani ka Bible school hagani ka batch ka ba kandai ina duai no hagani ka por ka ba menta ba ngai try pen kia ifi lu ngi jing pang jing stom ka met jong pi la bu ka ti ka jong pi haga da ka jaka ba pi pang ngai u jisu open kia ifi ni duai mana ka benta jong pi ru hagani ka por pi sngo bu try shimla map ya pi ken ma bu try la map ya pi ba dana pring jong pi ru ki bampat pediang yu Jesus Christ pediang no ka ba ka por ka dang dan wanam pele na ai ya ni ka por ka ba kodor yo ba kanum man shu yo ba kanum dan shu ka ta ka jing kta ru ya pi ka bu try dan kta ka bu try shau dan kren kadi ka kabu ya pi kani ka sngi ya pi na mar ka khin jong blai kang kani ka sngi jo jing penem ini dwai na kani ka por na ka benta jong pi try ni ka por nga aingu ime ko pa ki don na kani ka por try jisu ki ba pediang ye me try nga ngai try ho kila kala ka bumot kila rai ban but ye me try man dum da ka sngi ko try men tho ik ka teng jo ki kitab jo jing em nga ngai try me la map ki pop ki jo ki baro ki briu ki la ban kan mau ki pop ki jong pin re u blai u long u blai banum kan mau shu ye ka ki e ki ba men shwa ban nga ngai do men da ka sngi pilong jing thau ba thamai bula lai loi naga ka jing pen rem baro fidi ki briu ki la pen ksan fidi ki briu ki bala khat fidi ki briu ki ba try pen nan buram ngada tuai ngada ker kun ta sngi fin yeng naga ben ta ker teng ga jong Jesus Christ ubala map ye pi manam ta jong fi ki pang bi shitam nga nget ane ka clip mat da ka bor ka jing sam Jesus Christ apen khia ye pi ka no no jing pang ka badan ka met jong fi kai pi khia ba fin yo ban shakri u try ba fin yo ban plaru ke e bu try ule haga met ki jong fi bat kom no ru bu kta ka jing jong fi duai ngada ker ku fi baro ka yeng ka sam ka jong fi ki kon ki ti baro ki longi blakar ku tenge jong jisu amen wat amen amen rana ker kui vi kum laong i Miss Rose in sikindu isbit amaulai ka por katwei bi jim step but shibit jan miet ro haga je sang sak kijat hang ni apa nong thamai nong kriam bleng ker kui vi ku bleshibun pastors ba amen